paralok rawon. Sngewbha ïa wan sha ka jingkhwai kaba ba la pynïaid da i Bah Hamir Syiemlieh bad ki paralok. Ka jaka ka dei hapoh Mawkhyllew Rangthong, pung jong i Bah Kdar Ïaw Pynïaw. Te ka tiket ka long tang 500 shyriem wiang uwei u khwai. Bad ka tarik ka long ha 7 tarik October 2023. Ka por khwai ka long 8:30 haduh 2:30. Te ki prize ki long kumne harum. Uba nyngkong un ïoh 50,000, uba ar 20,000, uba lai 10,000, uba saw 10,000, uba san 10,000, uba hynriew un ïoh 5,000, bad uba hynñiew ruh un ïoh 5,000. Te ki concession ki long kumne, A bad B. Te concession A kin ïoh 2-2,000 marwei marwei ka don haduh 10 tylli. Bad ha consolation B pat de 1,500 marwei marwei bad kin ïoh haduh 10 tylli. Te ka jaka ïeng kali ruh ka long kaba biang. Nangta ha kata ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Nangta yn pyllait jaka shong 14 inshi marwei marwei. Te nalor ka dohkha rim yn theh thymmai biang sa 3 kwintal ha ka 30 tarik u September 2023. Yn phah khwai tang lai tylli ki pung. Yn shim jingthew baroh ki jait dohkha lait noh tang ki silver cup. Yn shah buh jaka lypa naduh ka janmiet 6 tarik bnai ba 10 2023, por 2 baje janmiet ha ryngkat u sticker. Ynda la dap ki prize ki rawon kim dei ban pynthut da ka jingïakob khwai. Bad u 762836 70536939. Bad u 76287420. Khublei shibun.